Kajing pentre ke surok ke bakla nasharum jo ke shnong Sawmer ban poi shaneng ke skul Gorkha opashlong layo I bakasuki palat ha ke bagajing pentre ya ka nadu snem menshwa Henry haduh mentaru layo I ba marshiteng ru kampat dep kajing tre ya ke ni ke surok haba unong thok kubor balayat na keni ke jaka la syam ya ke jingchngai jo keni ke surok kampalat ya ke 8 kilometer Henry ke jing tre pat kasuki bha watla kidon ki jaka bala dep siang rong kidon pat ki bompat dep batla shu pendap ye ki da ka khando ha ka ba menta usnam ru I tikna ban pendap ye keni ka surong keni ka surok kan la ru ban pensuk ye ka let kawan jong ki pat ba namar ka long ka bajan bha ka balet ya lingba jong ka madan ka badan ha Sawmer bat ka ba poi pat shaneng jong ka skul Gorkha lalap ru ba kamdan satya ka nugu nugu jing tre ketika banta jong ka surong Bat omla bantep lakade na kadaw badan ka shuti Diwali lane yo le si bakim dan shu kinong tre ki batre kate kasurong